Play piparo, kagating jangan ide ibadah mawthoh, masa asmit. Di ngadane iba betip ipi, kipa jusutna bepe film khasi. Ka film khasi ka bagating karam imei, ka bansap ni ipi ba mentau benai, hamran terso, haka arp sauteri ku Oktober. Di kashu ka banukong kalong hakapor, kadway stem stem. Kashu ka ba kalong hakapor, ashting kena paisni. Kashu ka balai kalong hakapor, sunshting janmin, but kashu ka basaw kalong hakapor, nyushting damin. Di nga kung kono ak jong gani ka film, nga kapal ipi pai ba opinion ai ka kyrshan lemmi gani ka film, but kalong lu ka way ni film ka ba dan ka jings nang but baka ai jimun toylu ipi ya pa pipet. Di hakati ka siniru kan dan ka fate but ka lucky draw ka first prize ka long shilak but ka second prize ka long sanpho haja ka bai rong yaki samla but rang ba ka long shispa tengka but yaki sam but yaki khulung kan de sanpho tengka